Kanegere ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phi da I merinongti walang. Lapan smai ya kini kilong ki mat ki bokong san joko khubor mata ka stem. Kedorbar mang tingka jong ka yeng dorbar thau an ka Meghalaya kan sedang naduk menta ka sngi da ka jingkren jong ulat ka jela. Lapan semai ki arp khandai ngot ki MDC ki bathamai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council maintenance ka sngi hapo ka jingpenya jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District. Leje kendu ekran ki dekhot jong ka FKJGP yo Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ban yo jingpanchai halor ka jingthmu jong ka Sarkar Assam ban penhe eka surok kali na kompaduli sha langpi. Yate asas scholar ka North East Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrims barka Central Government Health Scheme CGHS ban penklan shu ya ka jingshakri nongpang ha ka than chate lammi ngi ki khubor ki babnia kadorbar mangtingka jong ka yin dorbar thau ain ka jela kan sedang naduk menta ka sngi ha ka ulat ka jela CH Vijay Shankar un ai jingkran cheki dekhot jong ka yin dorbar kani kan deiru ka sin ka baning kong e ya ulat ka jela ban ai jingkran ha ka yin dorbar hadin bola shimti ku mulat ka Meghalaya house nem bladem Katkum ka jingpin be iki sngi shong dorbar umantri rang ba ka jela uba khmiru ya ka plapisa tingka unan ra ya ka mangtingka jong ka jela na ka banta usnem 8000 arpusan 8000 arpun riu ha ka santari ulber Kandandu ka jingya tai halor ka jing ai jingkran jong ulat ha ka laitri ulber ba ka jingya tai halor ka mangtingka da ki dikhot jong ka yeng dorbar kan long ha ka nyutri bat ka chiputri ulber Hadir ka jingya tai na ka liang menteri rangba unsa jubab ru halor ki mat ki ba pher ki belawan ra habaya tai ki jingkran jong ulat kum juru ya ki jingya tai halor ka mangtingka kani ka dorbar mangtingka ka ban ne shphosingi kan kanthop ya nyusngi ban pendep ki kam jong ka sarkar ha yeng dorbar bat laisngi la mang na ka banta ban pendep ya ki kam ki bai de ki mat belawan ra de ki MLA ha ka yeng dorbar thawan Kadorbar mangtingka kan kut ha ka khatlai trik ulber 8000 arpusan. Ki arp khandai ngut ki MDC ki bethamai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ki la shim samai maintenance ka sngi. Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District Congress ata M Kurba kala penya ka jingbam samai jong ki MDC ki bethamai jong ka KHADC. Ya ka jing samai la panlong kat kum ka jingya jong ki constituency. UMDC jong ka UDP na soaraw ba tita Starwell Khan ula bam smai ka ktin Khasi kalba ki we pat kila smai ka ktin English Kisamut ki MDC kan thairu ki la bam smai maintenance ka sngi kum ki dikhot ki bathamai jong ka ki HADC nalor kata ki dondu laingot ki MLA ki bala smai kum ki dikhot ki bathamai jong ka council ki dikhot ki bathamai jong ka ki HADC ki kan thop ya khat nyongot ki MDC na ka seng VPP sangot na ka UDP saungot na ka NPP iwe na ka HSPDP but arngot ki MDC ki baklam sing bro khat nyongot ki MDC jong ka VPP ki dei ki dor ki bathamai namar ka dei ka sin ka baningkong e ka ba kila sha jet kum ki MDC ka jingpin smai ya ki arp khandai ngot ki MDC ki bathamai jong ka JNT Hills Autonomous District Council JHADC ka long maintenance ka sngi mala pnya e ka do Deputy Commissioner jong ka West JNT Hills District o Abhinav Kumar Singh na padeng ki arp khandai ngot ki MDC ki don khatnya ngot ki ba dang shusha jet ha ka sin ka baning kong e ka ba kan thopru ya lai ngot ki MDC kin thai la panya ya ga jingbam smai kat kum ga jingpin bet ya ki constituency ka council ka bathamai ha JHADC ka kedop ya khat sangot ki MDC na ka seng NPP prangot na ka seng VPP laingot na ka UDP laingot na ka seng Congress but iwe MDC bamdan seng Ki arhur ki MDC jong ka VPP ki ba long uba shembor lang rinja ba uba strong pillar kharjana ki la long ki bala kre klem dan ba yeng persha ban cha jet kum chief executive member CEF ba shong knor jong ka KHADC uba shembor lang rinja uba de MDC bala sha jet na langkadem light kro ba uba strong pillar kharjana uba sha jet na mokhar panthorum khra ki de ki bala pandung kerteng hila de banya khun na kamata ka shuki CEM ba shong knor jong ka KHADC ki rekhot kalyang persha ki bukan thop ki sangot ki ba na ka seng UDP saungot na ka NPP arngot ki MDC klemseng ba iwe na ka HSPDP kila rai ban ame khun na kamata ka te ka shuki ya ka jing bishar ki kot ki slala dep
la pendep hak office rekam jong ka KHADC Legislative Wing. Kini ke khubor kawan shpi na ka Akashvani Shillong. Hadin baka sarkar Assam kala thmuan penhe shushu ika surok kali na komfaduli sha langpi but mausikar ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Rimuliang Circle kala lej banyakan do ekran bu Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ba Garat LSN Dikes banit panjang mensyah lor ketika pang kamtam namar ka jing ikut halor ka jing pensangi iswa shipori ka jing kan at hauput usam ka jela. Karkum ka jingit ho jong ki nongelam ka seng UDC la pentip shaki ba ka sarkar Assam kala de pha jing tip sha ka sarkar Meghalaya shapang ka te ka jing thmu pan he surong ulai thoru ba ki ladan ki jing kran halor ka ni ka mat na do kham shwa ba lai kut ba amde ban ka no ka jing pan thot ha ki jing tre kam pan rai la ka de na ka liang jong ka Meghalaya la ni ka Assam na marba ka ai jing to ye ki nong shang shnong ha khapot ka FKJGP kalapan sngo balada ki project kampan roi jong Assam kim kata ya ka jinge pen betpot kan amuslia ya kani ka kam handai la raja ba ka pen mi jing thut te kan saile persha ya kani la soi ka soskolar ban ya tres ngo tho jing mo lang happening in North East Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrams ba ka Central Government Health Scheme CGHS Minsgi balang ko balong ka jing yo kinjo yo mo me jing job over thamai nakabanta ka te ka hospital ba ka jingpan khlan sho ya ka jingpan biang jing sumare ka kot ka khia ha ka than cha te lamingi baro ka wei kani ka jingite soskolar kan sawanra ya shibun ki jingtoy banyak pen bhasho sho ki lar ai jing sumar nakabanta ki nongpang ha kani ka than Kawini ki MBC rangba jong ka seng National People's Party NPP ka Congress Mary Kharpuri MDC na nongshken kala ong bakan ha ka jing start jingshon phang jong ki khatwi ngot ki MDC ki basong ha ka liang persha yeno ki imon banlong u ne ka nongelam ha ka liang persha ha ka jing kran wi kinong pathai khobor hadin ka jing bam smai jong ki arb khandai ngot ki MDC bathamai ka KHADC ka Congress Mary Kharpuri kala ong ba ka seng NPP ka buram pediang ki rai jong pajba nong thep vote kala banrap shushu da ka ba ong ba kin sa persang wan pendep yala ka jong ka kamram kum ka liang persha ba ka jok por ban yatri rangkat bar ka Executive Committee ka bathamai ya ka ba anthau da ka seng VPP ka kum ka jing sngo jong ka kala pen pal ka jing angnot ban yo ba ke Executive Committee ka thamai kan duriap man pentikena ya ka tre ka ta ka babyang jinghen bat baki kambaro kinong ha ka basai Vice President jong Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ubadeiru u MLA barin jong Mairang constituency ula pinsngo ba ka jingja barat ba jong ka seng VPP ka bala job adu khanyu tali ki seat ha ki HADC ka pani ya ka dak baki brio ki angnot bandan ka jingkela ha ka sanchar khadar ha ka jing kren ju baki nong pathai khobor ha ka beide ba ka result jong election MDC 2000 ula ong ba ka VPP kala yo ya ka jingshania jong ki patba na ki rukom im ki pher ula pen pawru ya ka jingkermen ba ka VPP kan la banwanra ya ki jingkela ni ki jingpen thamai ki badan kam badon persang penrungru ya ki jingthmu ki bathamai ha ka council khnang ba ka kam kan nang ki na ka babha sha ka ba kham bha shu Kumshibinta na ka jingrakhi lekmen ni ka National Science Day 2000 ha Meghalaya Baro ki district jong kani ka jila ki penong ya ki program jingkop airong dur ba ka jingkop le quiz ha ka arpu nyaw ba arpu pratarik nai rumpang ya ka district level National Science Day competition 2000 la da penong mintin kasngi ha Shillong Science Center na ka ka East Khasi Hills district kinong job ha ka te ka dansan kin pun kre menta banyakun ha ka state level ka banong ha ubanai ubanwan kategori ka khubor kalakut bakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ninya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi banbun bod ka khubor phareng ka por pra khatsan minute bara ka por prashteng ninya phai biang sha ka ni ka station ha ka ba pinya asong ki khubor na ka than chate lam mingi kani gre ka Akashvani Shillong